Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ha kini ki arsngi la pensa priang ha ki social media bakala don ka wei ka long kami kabala ja nala ying ya kabala tip kerteng kum ka kong Isabella Marbo bad hagni ka jingtho bad kadur kabala sapriang ha ki social media la thoru yi ki phone numbers jong ki bahayeng hasem bala da don kino ki bayo iyaka bakin pentip shaki Henry haka arpu pratrik upna jelleo arjar arpu wei la yo jingtip balalap yaka bat kat kum ki khobor le tho ba yakani ka longkme la lap napo ka Meghalaya Rural Bank Bishnupur bat kala sakut hakate ka bank la laimet laisngi kata nado ka janmet sngi thoding hado ka step la sngi ublai Shusho le yo jingtip ru ba ka jingsa kut jong ka longkme hapo ka bank kadai bakale khnang hi da ka jingthmu ban to pisa nagani ka bank namar bakat kum gi jinglap leng baka CCTV la yo i bakala song lupa yi ki jingbam bat ki tiar kitar ban penpra yi ki duli jong ka bank la lap ya gani ka longkme da ka branch manager jong ka bank haga por bagadang thmu ban rung hapo ka ni ka bank Kibor penya jong Meghalaya Rural Bank kila ban ujor ejahar Shalaban Police Station halor kaniga jingjia. Kam hadin ki bahayeng hasam jongka nakakur marbo bat marwen kila ai kublai ki borshnong ki bahayeng hasam ki parolong ki bala treshitom man wat ya kaniga longkame nado bakala ja na yeng hanrei kila pensyairu dakabaong bakim don jingtip ai ya ki kam ki bakala le bat kani kadai ka jingla shimet jongkahi bat nakaliang gi bahayeng hasamru kim yasha satya shaka